Kini kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulir ke ibadahun ramdi. Kimat bakongsan jong ke kubor mentah ke stem. Yo COVID-19 shispa kat wengut ha Meghalaya nen kesngi kiyo ke jingdon kinong pang sya ke shijar arspa nyopu arngun. Klat praspa nyopu nyongut ki kelung badang syukha bat ndri puwengut ki long kemi ba armen tang hapedeng uyayong bat naitung mentah usnem. Kentu ke tenat ke kot ke khia e ki long kemi ban pendrung kerteng yelade bat ki jaka sumar kum kelat ajing yeda. But anya kenduk biang ke high level committee lor ke them motor sashi sien hashwaban IT ke kai pot syaka sorkar ki khubor bapnya ha Meghalaya ki don hadu shispa khat wengut ki balayo thamai ke COVID-19 hanen kesngi ke balakentir ke jingdon kinong pang COVID ha ke jella syaka shi hajar arspa nyu pu arngun san pu khandai ngut ki balayo jingkot hanen kesngi bat baro ki balakot nya ke jingpang ha ke jella ki long khandai spa san pu prangun Hakajing pentep leng bau menteri ke tenat ke kot ke kia ke jelau ba AL hek ula pentep bana pedeng kiti ki shispa khat wengun sa punyongot ki dene East Khasi Hills arpulaingot na West Garo Hills laingot na North Garo Hills laingot na East Jainta Hills laipu arngot na East Garo Hills iwe na West Khasi Hills bat arngot na Ribhoi District uba hek ula pentep ro ba kinong muna ki baladep ban pa examen na hadu menta ki long prapusa hajar lai pupratali prapue hajar shispa saw punre tali ki balong negative but nreus pa san pu artali ki bedang ab yaki kai pon ula bendrap ru ba hadu menta ki dan hadu lai pue hajar nreus pa lai pusa ngot ki belawan syopo ka jella Menteri rang ba do keri Narendra Modi sa ajing kren chikinong chong keri bat shabari ru ha ka program ba shisen shibnai ka man ki ba jong ka All India Radio la shai ka sngi Kategan long kebenta ke bandre pupra jong kaman kibat. Umodi ling ba ke Twitter lo ong ba ula kemilenti kijing ajing mun nakipat ba ha ka baya daibat katega program. Kajingdon jong kilong keme ba armet bat ki kelung ki berang syukha ki belaklat tang hapring saw benai kata nadu uyayong hadu unaitung menta usnem hakani ke jella kalong ndre puengut bat praspa nyu punyongun. Habaya tu ya kaniu DHS MI u Dr. Amanwar ula ong ba katanat ke kot ke khia kadang kemi benya hakabaya dei bat kadaw jong ka jingklat jong kini kilong keme ki ba armet bat ki kelung ki berang syukha. Kumtaw leken tu ya baro kilong keme ki ba armet Bakin pendrung kerteng yala di bat ki jaka sumar bajan khnang bakin yo ikijingya da khamtam hakum kani kapor kajinglong jingman bak kambyang bahana marka klam COVID-19 UDHS ula ong bakato kat ni ki daw ki bapenlong ikilong kumi ki ba armet bat ki khellung ki berang syukha bakin khlat ka dei namar kajingwan dirpor shi ki jaka sumar kajingjanga jong kishnong na ki jaka sumar bat ki babon ki khellung ki berang syukha Bat ki babon ki kelung ki berang syukha ki klat na kajingpang pneumonia. Kesorkar jela nen kesngi kelarai ban pleno ikilai tali ki jaka jungok kai perthei tangi ki ba na kajela kum kajing persang nadu kashitarik unai lur. Lashim ya kani karai kajing ilang kemi benya jong kesorkar ke balalong henen kesngi. Ha kajing pentep u menteri ke tenat ke kot ke khia kajela uba AL hek ula ong ba kesorkar jela kan play syuatang ikilai tali ki jaka jungok kai bakentup ya ke Elephant Falls Nehru Park bat kanan polok nadu unai lur ringkat kajing buat renti ya ki kendon. Ula ong baka komiti ke badai halor ke kam jungok kai perthai kelawan ra ketika mat bat kesorkar kaladep banyamir jingmut lang ha kajing ilang kemi benya ha kabala shim ya ketika rai. Laban kedewro baka jella kala saki ke jinghiar arsot ke yok kokot kipat ba namar bun ki kila im kamai jakpo na kakam jungok kai perthai. Kini ko kubor kawan cepi na ka All India Radio Shillong. Ka high level committee ka bakmi benya ya kamat ka bayadai bat ka themmator kala dep ban pen create na dong shadong ban IT no ya ka kaipot sya ka sorkar jilla katega committee ka balakli do sembut menteri rang ba ka jilla ba president tensong ula dep ban pen long ka jingi mirjing mut lang bat ki sub committee henen kesngi uba president layo thu bah katega jingi lang layo pedang ru ya ka kaipot na ki sub committee ka balakli do menteri ka tanat penraisor uba Hamlet San Darling bat ki jingi kren ka bayadai bat ka themmotor kala jan dep lun Ula bendrap ru baka high level committee kan sasyong perkat kam satang kawai ke jingyalang haswa ban IT ka kaipot sya ka sorkar jilla.
Kayeng bishar bakli do kari hakara jong ka hanin kisngi kala kirshan ya kajingpen bana jong ka University Grants Commission UGC hakan ru tarik unai tung ban penlong iki examen final year jong ki school ba haswa ka lai phau tarik unai lur. Kayeng bishar bakli do kari kala pen mi ya kara halor kajing kerpat ka bayadai bat kara jong ka UGC kabala patha ki school ba bat college ban penlong no iki examen final hapadeng ka klam COVID-19. Kayeng syari kala Ong baki jela kila ban penjela ni kajing penlong examen tangkat kum ka Disaster Management Act bat kila ban penbana thamai kita rik tang hadin bala penbet bat ka UGC. Kijela kila ban penkre ye ki examen final kat kum ki kendon ka UGC. Hakawai pat kalyang bun kising bhalang na Meghalaya kila pa jingtho so menteri rang ba ka jela Konrad ki sangma banang penjela ni kajing penlong ye ka examen nehu bat embos. Kita kising balang kila dawa ya kajing penjalan po na pensang no ya ki examen da ka baong badai ban bishar no na ki result ki barem jong ki kena pule ha ki examen ki baladem bat ki internal assessment. Lapli ka counseling center halat yausang Maukerwat West Khasi Hills District kabalabu daka Life Care Foundation. Yakani ka counseling center lapli daka District Social Welfare Officer ka kong El Lingdo. Haba ajing kren ha ka tege jingelang ka kong Lingdo kala ong ba ka jingdon ki papendan kam ya udrok ha ka than kala nang kiu ka dang mi kisngi bat kani ka pen up jingma hadien habut kamtam mi ki khna ki badang ki dangsan yo ki sha yalam bakla bat ngop ha ka jingdi drong. Ka kong Lingdo kala ong ru bawat la ka kam Kakong Lingdo kala ong ru bawat la ka kam ban ajing ya selong ya ki bakerni hakinu kinu ki kam sniu kalong ka ba e bha bat kalong ka bahap banda pule kerpang henrei baro ki brew kila ban yarap lada kidon ke mensim ban yarap iki para brew. Ha Assam la ple jan shiklur Nyopolak tali ki bank account habo ka Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana. U Assistant General Manager ka State Bank of India Guwahati Udeba Jyoti Data ulayathu ba ndro po ana ka shispa na ki kidei ki badan ya ka rupee card. Ulaong ba ka Jan Dhan Yojana kala sakhi ba kala long shisha ka jingmantoy ya ka imlang saalang. U data ulayathu ru ba ka bank kala dep pendung 1,000 arspa san pupra klur tingka ka pisa ya ka banpa sa baro kinong yo mentoy kibadan ya ka account jandhan. Umentri rang ba ka Manipur UN Biren Singh hinen kesngi ulabu yo manong rim jong kilai spa nyu pusantali ki scheme penyaj balatip kum ka surface minor irrigation scheme bat san spa san potali ki groundwater irrigation scheme ringkat bat ki spa san puetali ki project jingtei ki ban sa pentrai ha ki district baper ya ki bala pleling ba ka video conference ha Impal. Umentri rang ba ulo ong ba ula ajing ptha sa baro ki he sarkar ki badai khmi bat ki company trekam bakin pendap ya ki te ki project baladep bu mau nongrim haswa unailar usnam banwan. UN Biren Singh ula buru ya umau nang rim ka lift irrigation scheme bat ya ka jingshna ya ka line canal ha ka wa ka badan hajan ka working women's hostel hakyam gay mamang lekai ha Impal East District. Bat shaban penkut ya ka kubor sa sisien ki mat bakongsan. Yo COVID-19 shispa khat wengut ha Meghalaya hanin kisngi kiu ka jingdan kinong pang sya ka 1000 arspa nyu pu angun. Klat praspa nyu punyongut ki kelung barang syukha ban ripuingut kilong kemi ba armet tang hapadeng uyayong bat naitung menta usnam. Kentu katanat kakot kekia ikilong kemi ben pendung kerteng yala di bat kijaka sumar kum kalat ajing yada bat ya kendu biang ka high level committee lor ka them motor sa sisien haswa ban IT ka kai pot sya ka sarkar. Katung la poish ka bakut jong ka kubor ka buan chapil ka All India Radio Shillong mentang yeso bat ka Delhi station na kabanta ki way pat ki kubor.